Mynne ka Times of India, ka Republic 16, ka la ai ïa kata ka clarification, ka la ai ïa kata ka jingpan map. Hynrei nga ong kam pat biang. Kam pat biang balei? Namar ngam pat ïohi ba ka jingpan map ka jong ki ka kham ong particularly ïa ngi ki Sohra. I demand that the public apology will be specified for the Sohra people, because we have been called as killer, as barbarian, as murderer, as theft, as kidnapper, kum ki nongkidnap briew. Ta ka daw nga sngew ba ki national media ki dei ban ai ïa ka jingpynshai kaba bniah bad ïa ka jingpan map kaba long shai bha tang na ka bynta jong ngi ka thaiñ Sohra. Ngim pat hun ïa ka jingpynshai mynta ka sngi.